kami usuk kemen di pi baro kiba pe ikani ka YouTube channel jonga ba deng do todong pi kiba kerjaan bahaya kani ka YouTube channel jonga ba pi kiba persya bahaya kani ka YouTube channel jonga ngan ong yi pi ngai kublei pi baro kha kami usuk kemen ndai chua bangan puli na ka kita pawar na kal nong kaba ndriu na ka dukot na du kaba arpau hadu laipsan ti ngakwa ban kentu kan pham ye pi na ka benta ki tuki na ka benta ki long kumi mo kilong kumi akran ha kasur jong kilong pa baro ngan ong ipi hey kilong kumi datip lah kamram dawan ukpadan najing bela datip lah kamram namar dada wan hayeng mentada ong tiu sya kemi tiu hime le hime wat ju pendom ye kemen sim jong rong ba yo ba pipoi jakwa adin dina takataw ba balay babun hi kisenrang jongi hakani ke jela jongi kisakran bit kumta babun le kamot kini kilong kumi jongi kinong ngam ju penpo nga ti ngam ju penpo mo lai kendu sa kinong ai men siam hang tu ba nya pensit te teng i daki ya i bahara ki sedang kiu hayang asam kamot kataka konglor ka mailor ne ka nyalor ne ka merit lor ne ka ba kamai deng lor ne kin don bi hajan kemun pensit da i ba ubriu u trei bha u sedang penbiet penbiang u trei sitom u le bha kata ka mailor pade ka bisini ka pihun baki abha maki aman bha takada kono la pensit be waju ai li pha pha kumi utu pha da wat we ru yo kumi utu pha da yo man da khambit khambiang halas kamut long thik ku bandai dong jing im ndau la phet utau i pan sayam pa do not long katuka kalang berkau mo kau tang bau kulau la akhir sha jingai ba sapori dekhar tidina takadau ngon ong ipi ba kum kilong kumi da tip la kamram da phim tip la kamram pi sa elam baklah no hano da kan ma ba pra e lo khujala jong ti habala pra khujala jong te kamot phinwat ui khuja te ndanong pusiera nganong ipi dina takadau perkhat bah sisen ba piladon lagi kun kiti lada pinang ban keren i ya kupa ki kun un ailut na dong sedong lada piko ngu le kat ba ong mo am te kamut tangkat tali te kamut kat ka ba pikwa un penyo ba henry lada pi pen namar pile ba he kamut ba umpat yo lat upadon lat don ti un ngap lakas ngap utang sudon lat don ti piladu ma pi tidena takataw lada pi 4 sengutu da pi bubu aj balang pi bu aj ustur pelan nene pi bu aj kata kakur pelan halas piap kit kunrei te long borobor ki bastat long borobor ki basyamphang long borobor ki basngutu ti namar balei ngan ong yepi babun hi kamut ndaki apus halot nalor bangang la pulie ke bible nalor bangang nga pulia man kami ka bible handai de kipos yang kina comment spat wat ka ketin ublei hana ka ong kamta ti kamut de uong nala de ni de bayu thuk mano yu une balei pa de ba de banda pulia pan pulia nala de ken saperkhat sapuson ken pulia nala de ken skau thu al kamen sim la jong perkhat ala kamen sim la jong tengaru nga perkhat ala kamen sim la jong ti kamut habanga pulia kenang ba ndi tang ba pikersan nya nga kamut haba pikersan nya ngaru ndi tang ba bangkan ya jonga hendai perkhat ia ka banga nga pulia te perkhat ia ka ni ka ba nga pulia ka bible ka tho kumno ba pin im hala kisngi hendai dan teng ba suan yaro be yanga handa piero yaro ru kamut ngam kemen re ada pi benru ngam du mensiam re habangal da bong ipi kumno pim semla sengau thu pan dan so best badang dokter dong nganong ipi iki baru kho iki melang salang jungi kum kan ni ka jing cha ya lam bakala kum kan ni ka ba teng ba ya ladang ikran kemut da kran bakran manga da pule bible manga baru ya dom hane so ya hap ba pule bible so ya hap ba le kumta hane da kran jai kum bakaran
Kitu bala ju yalam hi borobor an ni sngo ya hap jing mut ha tang mangangan ong ipi har rukom ngalong har rukom ngalong balai har rukom ngalong namar ya dia ngadi tang brio ngam tip rei ka eru handre nga pulie ya ka bible namar kapan kemen ya nga kapan hun ya nga kapan start ya nga kapan campang ya nga ka ajing hikai ya nga kumno bangan iem dina takadaw nga sejong yele dia me bareng da kan mau ya ka ka ba me pulie ka bible ngasgo tu kumno bangan iem ti handre menta habang nga pulie ya ka bible kamut nga ajing mut ye pi tos dang na lade hi ban pulie ka bible pulie lada ide tang arlan ru pulie hadu bakan dangam haka jabieng haka jengmut ke jeng perkat jong pi la ka ba pulie khendian sngau tho pat sibun ban ye ka ba pulie lendet ye ka bible ru handai tangkat nero mdan jeng sngau tho pat bani ka pulie bro bat ka bro ka wei ka bible ru nei handai kat nero khlem rung ka jeng mut perkat kam don jeng mut hiru te de nang ta ka daw pulie khendian pulie si pulie ka to bo phim sngau tho hadu bakan da rung ha ka jeng mut jeng perkat jong pi hang ta hi pin sa sngau tho baka ka dor jong ka bible ka ka dor jong tin jong ple ka ka bor ka ba phiyo na ka bible bat ka ka bor sempang phiyo na bible ka bor ching start ba phiyo na ka bible ka ba ka tin ublay ka hikai henry le tam phim pat sngau tho kata kampal long ra banya keren bat ngangan ong ipi balai bangang ong ipi ba ya ka bangang em ne ngas sngau tho ala dia ta Handrai iwei pe iwei ngan ong ipi ngan hapan ai nuksa. Kum hakane ka juk ani kum hakane ka jinglong pementar ni ila debi ir par khoj namar ka debi tangkarong ta ka debi tangkarong de nak ta kadawn ngaladap ong lupa ipi nadu sakmat ki video ngaladap ong lupa ya pi banang ni sakman ken saya tur prabahe ken saya tra prabahe namar balai kane ke video jonga kalong bit nakam ta ki barit nak mentaki barit nak mentaki beriu beduk nak mentaki beriu bebelah nak mentaki beriu kiba su belah kumba belah badeng nga yilam nga hikai bitang ki beriu beduk hendai habang hikai ki beriu beduk ambaro pede kitu ki beriu kiba duk haka jingyo jingkot hendai kiba duk ru aka jinglong mensiem pan kiba duk aka jinglong mensiem lada ki ruspa makna Henry ki duk pat aka jinglong mensiem kamut kata ka jing yatip lem ki dang don Henry don pat ki bri ki baduk ka jing yatip lem pat kim don takadaw sayo keno bahaka krong haka sarong haka krong ti Henry don pat ki bri ku baruspa nalor baruspa saka haram pat ti dena takadaw ka jinglong bri hala ka jinglong ti Henry bandai ya theo iwe pe bin pa bin dai kran kamut kata kanang jengai kanang jerong ha ke jingi kran Henry ngakwa ban pen snguthu ye pi lada pin sa siam lani pin sa snguthu lani pin sa start lani pin sa yo jing sempang bulien alade bulien alade bat to tip halade to snguthu halade to perkhat halade to penkhut chwai halade de nak takadaw nga pulie kani ban sam lem ye pi ban don kum kata ka jing perkhan kum bangang perkhan penko choi la dia namar baro chi sngi pila tri lakta har kum kran kum khana mla biang tang hawa bakla jing kran jing khana ru lawit dan hi jing sngo kumno don ba cha kran cha kan no bro ai bro plak jangan tiaw Henry ngan ong ipi haba ya kata pede kaba pi keren hoot jangan namar ke jinglong brio baduna Henry dak ba pi panmap no ble tre khandrat bo unmap ya kita ke jingle ke jingkam namar ba bonsien ke jingkran klam perkhat lani bonsien ke jingle klam perkhat kapan babe kamansien ti Henry dena takadaw ong ipi hak jinglong brio kum ubrio amat sibun ki boro wat ahini irta ibarin iban alangkot kejimut perkan wat dan bun ki brio bisini kemut ini as ngorang ba ini aks neng brio ha Henry ngan ong ipi wat ahini irta ba khandian
ni irta ibalang tang siteng retaru ibom patkot ya kisiteng retaru ngan ong ipi balai ba ngahap an mi sekhamat balai ba ngahap keren balai ba ngahap ban kat badon la kasap la kabut la kabur ngai i de ba ngayu i banga sami ngasakran de ba ngayu i dala kijungki khmat ya ka jinglong ka jingman takadaw ngasakran ngan le kumno ngam la sya habom la sya le kumno pan habom la sya hab le hinala dia amdir ban ap bandale mano mano le nala dia sedang nala dia kata kajing sedang ngasdang nala dia namar ban pen ngautu wat ju ngap ikit kinong ben le kumut kinyalam bakla da kumni da kumtai da kumni kumtai ki thaulat thaubut kumnu ban yu kroi kiru kroi kumut kiru kroi hi hangno ru kidai be kiru kroi da khlem di ru kroi da bradi ru kroi da bu aj ru kroi da khlem bu aj ru kroi uriu kroi tu dole jinge sang ru da mi jinge sang la kroi te kumut da humle jinge sang ni kumut double kroi te de kata ka jinglong ti menta ya kiru kroi kamut kiriu klem jabing ki bom sngutu bom trek ban perkhan bom trek ban puson kumia kita pinlik skap li iu skap prabai sngutu kan ban keren ni khana te de nak takadaw ngan ong ipi ba hakani ka ju por ndai keren hakani ka jinglong ka jingman ko menta sedang ki drama gila sedang ki drama sipang na drama kumtul nama rajan election mo sedang drama ngan ong ipi takadaw boleh ngang ong itu dialog itu dialog bong अरे इलेक्शन तो शुरू हुआ बन गया हो ड्रामा मेन रोल में एक्टर तो मामा आया हूँ बादंग दोतरंग भांजा डोंट वरी बी हैप्पी सो सात की खासी दिन नंबर बले बा kalong hirup kumta mentah ke drama mentala sedang ban mi sakilang do ki farisi ki saidusi de na takadaw kumbalong hakapor jung trai sukrus kumta hiru kalong ne ha balai kimi mentah hami na lade adi de na takadaw ong ifi ba kita kilang do ki farisi ki saidusi ki de mano manotam kumbang yu ih ki melaksa lang jungi kamut mentah lada pi bakla lanip lada pi sngoto bakla wat ya kita ki ba pi ong ki ba khut ki ba lui ki ba hok thause ha man sim jongki ka buj ar sertap sudah ban penjot pen prai ki kisem dina takadaw perkhat ba kadan gowe kesien ke bakat banganang sa sini mo nam not ban pau kerteng ngam tre hiru ban pau kerteng ba kidon kita kinang lambalang ki ong nga balai pimpen betno namar ikurim jengai di prestrian mangate di katolik Henry nang perkhat bi trai bangabu aj balang kan bangan tan balang kan ngang ong ya u kum ni reply u pi pan pila de ya tho am haba pila de ya tho pi bam smai em pi pedang hon em kat ba ais ngom ha ublei ngi pedang balai pi pendu khon kum kita kamut hatu ngiban hatu ngi kongu hatu ngi le kumba ka bible ka hikai em kadi kata kin ka an kebangingi penken dala dia ngi sejenjar kadi kata kin ka an balai pia pediang ya kata kajutang tamai kamut pi ong baka jutang barim kamlong syu kadi kata kin ban bahasa job ki mentok mensyukur kadi kata kin bahasa job ki mentok mensyukur ngan ong balai ka bible ka barim nek bat tamai ka ther ayupan menta kani kadi ka bakut mo kani ka bakut kani ka basdang kamun menta pin puli be tang ya kani ka bakut ya kani ka basdang pin puli syu pin puli syu kani ka basdang kum kata ka jing perkhat naya thok para brio ngan ong yipi namar menta kamut ki sedang saban mi ban yaki e Kristan ba sisala ni ubri uba nge hok yo ublay uba mane hok yo ublay
judon kam da kiwan kita ki an pertekat no no judon kam ban khuslai nemar tang la da pi tengku bat ka anyu bah lor tam tang katahi pi jin jar hi la ka jong jing im ngan ong i pi kata ka de jing hi kai jong badang do todong ngan ong ya pi baro khot ki ba pet ya kan ni YouTube channel jonga ka jing im jong pi kala de dan lupa ha ka jing jenjar ha ka jing ha kata ka jing tenju la ne ha kata ka jing dum ha kata ka jing khanglat namar mano namar ke de jing hikai bakra jongno re jongno de jing ilam bakra jongno re jongno kamut nda phila ko ngu ya phi kini di hau suri takadau sa ong usuri hana usuri kup sni lang brot umi nai utau suri kup sni lang brot lada kamdon ha kaman sim jong kita hi ke bakran ya kata umi nai kum kata ka keren jing keren du usuri kup sni lang brot hana judan semua usuri bakup sni lang brot ulang brot te ulang brot ikan usuri te usuri ikan usuri kup sni lang brot hana kamut kita ke jing keren bertong kamut long ba mlak ban keren bet mo dina takadau ba mentate jengan tiau mo bala de ble lut ki baro khoj nang mut bit patrai ban nom lap mano ngan ong ye pi la da umanto utu kan dai sien ong ha ka ba spa ungan manta kamut pau pen rengkeu ba ka de tangkarong na jrong ong ye pi ka jingle ka jingkam ka pau tangkarong na jrong pushra tang na jrong kat ba ha ka man siem pinom la antan kala namar ki de ki jingi lam bakla ki jingi lam bakla ngan ong ye pi hato haka bible klem tho se ya kata ka jingle jingkam jong kiniam tanrai hato klem tho se aka bible ngan ong ipi ba ka jing sha elam bakla ma mentang ngan ong ipi ha ka ni jaj ben jungi kimi hi bon teliki balang nei kamut ka ka jing ya pat ya pra ka jing pharia pramangi kamut nam sngo tho shu balang jungi bahok teng tang hai idau jungi balang kamut phia pen jot phi tar tukrai ka jing it sotin la ba ai do ublei trekan ran phia tar tukrai ka jing it kamut ka dei ya kita kinong penjot kinong yalam bakla kamut ha ka kerteng jong ki balang pharia ka jat ben riu tukra hendre hadu pa pinom sngo tho shu kai ka bor bo mayan jong ublei ublei usngap ya kitu ki bayam ki ba ut che u hendre ngan ong ye phi utanju ru ye phi ka ju ka por bat hadu kat no phila ban ye sha bat u anda philala ban ye sha bat u na ka por sa ka por ublei ulong ubayai ma ublei ulong ubayai isnei ublei ulong borobor ubayai sha tikamut kata ka jing ye sha ka ba phi don haba ublei lelei ula ban map yangi namar de ma u bra thau ma u kpa jungi ngi ki khon jung u ti balei pade ya ki ba ukpa ule nam ta jungi balei ngi mla bancha haba ukpa ula bancha kalong kumju yangi ki brio perthai lada imei bad ipa ani ipa bad imei ki la bancha ki jing baro balei ngi ki khon pade ngi mot nuk saya ka jing le jung ipa bad imei balengi bam pade yakini ki kirong perthai baro ngibut ikini kirong perthai ngibut yakini ki jingle teneng baro khoj handai ngi klet pat ya ki jing hikai nalaram tei kani bangi sajot pila ban le ski school numla ban ong be ong ban num le school pila ban le ski mani numla ban ong be nai le ying mani handai de kan mau pat kenya ila ka tanrai le jong kai ki jing hikai kapag kipatamen jung ikihikai kai kaba kihikai kikmiet temen jungi kikramikai kan unu basniyo kihikai ka akor ka buram kalenti ka babha kihikai ya ka kalenti jung ka jing sisa tienre ka juk mentaki ong ka juk hendai la lej sngo wet sngo thaj man sngap utai temen di bunia menta kamut ke new generation ngin le kumta usat dung halas habakut jing im shano kan poi uru sngo thu la lupa
Urius ngutu la WE lupa. Itei hang to in poi. Utai hang to in poi. Henry haba. Ngiyui ya kata. Ngihap ya skren lem. Ngihap ya pen ilem. Ngihap ya seneng lem. Tiada along tik. Ki dia ya kabadem. Ki tiet ya kabaher. Dan kapur kan sapoi kapur. Mamenta. Kidon kibadon jaka putamu. Kila dia no iki jaka puta. Kapateng bandangwan. Kamut kikun kikti jungi. Halini kipateng ki bansawan. Kin saya kerkat kin saya hala aku molong mentaru. Hasnong lajong jaka kayeng ban sinam don. Kayeng pisah don. Pisah kadon. Handrai ban sina yeng jaka amdon. Ti kalong kanuk sakum ni. Shua ban tawi kayeng don kam kanong rim. Ti mentala dah hakani kajuk. Pikwa bamdu, pikwa didu. Ti kemut. Kapateng menangwan kenang ikran saya ke ipan. Tang mentarung la WE bangil sedang bankun. Ti lada ngia khli to khli no, lada ngi sngtu no, lada ngi sngtu takata lakut. Nalakut. Ti mentangan ong EP. Halur ka jingbom yo kam yo jam. Lani piniakran ni ka piniakran ni ka jing kiodor jong kamar bam. Ni piniakran kan bahaba pai kiliang. Tak jing sudah ngingiman entah. Ka jingbom don kam don jam. Nang ta piniakran sah ka bailenti bai sengkian bai lek bai wan bai kali. Dak jing sudah. Piniakran hagi school dak jing sudah. Mentah ka kim khat. Nda pilawaran, nda pilahiran. Nda pi duna kam khat borok khat. Kamut kini kin saong bai chicken tian ni pi kongo. Pin hapan kongo. Kongo pin hapan kongo. Lada pim kongo kinong ngim itu. Sto kata gade ka planning ka badon hakini kinong sensar mentah. Berkat bah. Jadi nak kata kau ba kai ka ba tangan kai ka ba ngidon ya ka khandau ka siap trei kata rep riang ngon ong EP kanom slam ra kawaran kanom slam kawaran pie ke bayeram ai kijing jenjar pin mat menta henry haki por bandangwan haki senam bandangwan ya pi uble unsakarku bat ya kita ki brio ki babe rong ki babe spa pau kan sapoi ke por lada pin pan siten ukhaw san hajar ru kinong rap kinom ai namar ka jing ibeng bat kata ka jing plan sniu jungki kan kelada kongpong ya ka plan jung ubrio ublei upan kelada kongpong ya ka plan sniu jung ubrio bat ka jing long ba arsetap jung ubrio ublei upan kelada kongpong ki plan kumtu kan salong pat dah kumtu ada ki plan kumtu kan salong dah kumtu tiri na kata kadau ya ka ka ba ha ka jing snguthu brio ani da ka banga puli ngayo jingmut na kten ke jung ublei kan ong pi long borobor ki bastat long borobor ki bakraw perkhat long borobor ki basyamphang ti namar bale kani ka juk tak kade tang ka jing ya thok para brio ka jing ya kwa ban le try kli lani le kan rat ya ki berit baria tang katahi yo mai yo kan het yo le bahe ya he met keren meng keren kraw ibeng yo barit baria kata kade ke bangila WE an ringan ong EP
kibas ngutu kiru perkhan lani kibri ubetri stom to yo jengmut to perkhan trei halayeng lasam le smart listing waju penjaitu than waju aili than ya kajing trot jong kado lani kajing jaitu kan job yapi hanrei ki kakti kejat trei smart tracing trei da kajing kemen ya no kam khanang ba phin pahu khanang ba phinang sya ya kajing mut jong perkhan namar nda pitrei pikta nei kakam hi kala ilam yapi kala ptin yapi bat kumno kala awan hi kajing mut namar ya kiri utrei ublei ukurku ya kibri utrei stom ublei ukurku ya ujai to kamot unuang bet thia sa sipang kapor kala ya seno hadien kamot klem dap kam lano te henrei dada pilong kibrio kibam aili than ya kado te kamot ngan ong ipi ngang kermen ba pin kiu hala kisngi da ka ba pi aili than ya kado bahkan yu suk yu aram henrei suki pat kan sepen keladuk penban tiade na takatau ba ni hablong borobor kibaye trei namar lakhaban trei ti ngan ong yipi babun kibriu habanga kran kumne ki perkhat bi ong tieng perkhat e ka jing tieng kumno ngan ong yipi bali bi perkhat e ka ta jing tieng bali bi perkhat e ka ta jing berngam jung kibriu hato dan mo ubriu balak bantip ikajing yap lano phin yap rada kamde da kamon jung blai terkenran wat iwei isem barit ru inom yap klam kajing tip jung utei ti mano balak bantip lano ngan yap lano phin yap namar ngingi wan long briu hangne slap tei lang bakap kabha kamanta jung utei yano phin tiang haba utei udon rekan ubara jerong na tibian udon rekan ublay terkenal udon kan pinom ki kuslai dei nang takatau wat tieng wat smi trei la kam trei kta namar kinong berngem kinong berset kita kiru keroi kita kiru kendriang baru khot ni ngan ong ipi kimlong ye hakmat jung ublay bat da khongpong hiru ya kata ka jinglong ba arsap jinglong ba arsatap jung ki balong ke balong arliang ke jung ki kumta hiru kinyo hala ka jong kanong kumba ka mansiem hi ka perkhat ya ka basniu kumta hi kin ngat ka basniu handai kino pedek ba perkhat nang ta ka jingba ha ka imlang salang khenang ba ngin bet ngin biang khenang ba ngin roi te kamut ni perkhat ya ka baba abang ni perkhat ya ka baba ngiyo ya ka baba ti mentangan puliano naka kita pawar nakal nong ba arpun riu da sengap hamo sengap perkhat puson haladehi halasimit simian ya ke kebangang puli mendir ban ong bayu habadeng mendir ban ong tangang sultanat andai sengap ya ke kebangang puli menta kokun raki ya ke hukum ukpa jong pi bat wat lendet ya ke jing hikai ka kemila jong ti ya ki borobor halaka do nun khom ya ki saudong urendang jong pi haba pi ya kin yalam ya pi haba pithia kin sumar ye phi bat haba phi pejman kin yakren bat phi naba ka hukum kalong ka sarang bat ka jing hikai kalong ka jing sai bat ki jing sneng hikai kilong kalenti sya ka jing im khnang ban yada ye phi na ka theya na uthalit jalani jong ka theisang wat jukwa ya ka jing bhabriu jong ka ha ka do not jong phi bat wat sya pentami hakikmat jongka naba kador jongka nuti kampalat ya kador jong uruti silangkot handrai ka thei klim kamut kitu ki kan thei ba klim lok mo ki kan thei ba klim lok lani ki ba ya sipang uwe khun sipang uwe kupa sipang umta mo kamut ikitu mo kamut kisukwa be kidon be to ko kwa abra ka do mo ba shu ibang be yau tai sipang la ibang yau tai sipang la ibang kamut kani kamut ngan ong ya kane ka thei klim mo handrei ka thei klim ka thap sor banyo e ka jing im ubriu hi te kenda kala dep klim ya nu dep klim ya ta ubom ler shu kanwat da ubriu banang kedapet ya kamet ka phat kan dap ha kata karukom te kamut uta banang samla lumpun
Henry baklam jabiang te kamut ya lit bat ka te bat thei klim te kathap sor banyo e kajing im ubriu hi tang selangat sirip jong ka te cup ben klem hat Henry kathei klim kathap sor banyo e kajing im ubriu hi hatu ubriu ula ban king ya kading ha kachadem hatu ubriu ula ban king ya kading ha kachadem klem da ing kijan la jong bu jeng kelimo ne haong don ma ubriu ubala ban ya halor kirenga ding berhem klem da ing thap kijan kumta kalong ya uta ubaya thia bat ka tenga upramarjan kat ubakta ya ka omlat ei kibriu kim nyo ben ya unong tu lada utu ban penkedang ya ladi habatkan wat lada unhap ban siu nyusya lada usya kem bat unhap ai baro kimar kiba udon hayeng Henry ukenja bakelim ulong ubaklem jabieng ubale kumta upenjot ya ladehi kajing syasyo bat kajing penklem ran unyo bat sa kajing jak buram ya kaba omla pendam naba kajing bisini naba kajing bisini kapensat mensim ya tengah jongka bat tengkai haba upenhir keput tre bai buria lemni jam lada pithe se katno kijing ai te kamut kumya kitu ki senrang brio kiba i bang ya ka tengah jong ubrio mo jong unu perlok projor kamut ya syongri ya leri lani le bersia ya ka tengah jong prolok lajong lani le bersia ya kano ka tengah jong upramarjan marpa Henry ndalatip pramarjan marpa ngong ipi unam sok mensim haba sok mensim kamut pin jin jar hala kajing im kadai kata kadai na takadau pidin perkat bah ya ka e kepala tho hangni kamut ngan ong ipi kajing jin jar kamut lada umle kanong ko pasniu ru pin churing sdat ring suai namar ba kam mensim jong kam sngoba ya kajing le kajong pi namar ba kam mensim kam hun chu namar pili asang ya ka tengah jong haba pila tip ba ka don la utengah Henry pili penbit kata pin sangat jenjar te Henry ngan ongi pi ya ka kan theiru haba pila tip ba udon la ka tengah pili penbit pili le kumni kumtai kemut nda pilangat kawan hi ka hakaju ka serip Dede ni takadaw tungin long borobor kiba perkhat kiba puson namar ba haka jinglong brio haka imlang salang ong ipi don cibut kibanta kibangi ngi hapanya keren ba hapanya samlem ti kumju haka nakabanta ki khna ki banang khe nang san kadan kidan ke bentamo ke ba haka jing im jongi ki brio kamut ba ki kmi ki pa ki sneng yela ki jong ki khun haba ki la pet ya kata karukom im ya karukom long rukoman bunsian bade ki khun ki sai la khnang ya ki kmi lani ki sai la khnang ya ukpa ya ki pa mo nda ki la jon ti kamut kit jinjar manopan hap perkhat ya kataru lada hatu pinang la yela di haba pila sai la yela ukpa yela ka kemi kamut hadien pada pin wan pen kit jinjar yaki hatu ka song hok nda pila de ble amta badena kata kadau ba hakani ka imlang salang jungi hot ka digi imlang salang babha Henry ka jing aili palat ru kai lam bakla ban kajing aili palat ru kadit kai lam baklapan ban bat ka pelong ya kita kibrio kibale e kanono baklaru hadu bakinom sngotu kanang hiar arsut penban na kata nginang perkhat bakan kela lane bo kela Henry kanang penlong penban yaki namar bangi aili ka penlong penban yaki bakin pois non syadu syatrai syadu senyamras non
kata kamut kadena kajing le kajing kam dia sisin lada pi lendet ya ukupa dingkran jung ukupa na jung kami kan ong ipi pinom long brio perthai kani kadiga ka bangang perkan nadu mensuang pinom long brio perthai ki kemi ki pa kinom pen ihru ya kata ka ba yano ki i lani yano kim i handre kilong be kaju i baro handre uta ubalai uba ki kemi ki pa kilakarku ngan ong ipi pinom la hiru on sutu kikarku kan urukom pinom la hiru on sutu dena takadaung ong ipi tolong berobor kibak nyokor ya ukpa nyokor ya kakami namar balai langba jongki ngi kendu yu balai dena takadaw la dangi ngilong kendap be ki berkhot ngan ong ipi lada pi pilong kata rukom ya ki kemi ki kepala jong ki khon jong pir ken sale akum tahi pi hane lada pi le bha lani pen kor ya ukpa ya ka kemi jong pi ki khon jong pi ru kin salong kum tahi ko jing long breu ka don hi ki jing bakla namara ha ka jing long khna ha ka jing kerta barit mo pempat sungtu badang lung ka jing khat nang khluj kan don hi bukum kata andre nda pil ayat kerta kal nang he pin saperkhat mat kumba long menta ngaperkhat yala dia kat no ngasung kenja bam don chu ipa bam don chu imei takadaw ngasung be bangalong marwe dangadon hangno ngasung bangalong marwe adon bat kakemi kikun kamsangan kendiat handre hangno bar khoj umdan ra mono bala mansung thu ngasung long marwe be ti nak takadaw ba mentang sipenhun yala dia namar ngal adon kikun ngal adon katengah sipenhun yala dia kamut ngaju ong be yaka phade kemi jonga handre kum imei tip kala na mla ngam tip e kata handre ngan ong ipi imei ipa adu nang im hadu kat mentaru kamut kumtahi kumba long ha kajing im jonga ngapriang be kiblei jonga perthei de ipa ber imei bat lang ba jong ki ngai kendu yu blei kata kade jinget jonga ngangit bit kumta ti de nang takatau tungin long berobor ki babut ya ki jing hikai jong ki kme temen ki kepatemen ki jongi ki ba kai ka ba ka jutang barim kala hikai yangi kadi kata he ka jing hikai ka ba ka jing le ka jing kam jong ka jat ben riu jongi kadi kata he ken ka ba bale banga sakwa ban phai sekan yam trai namar ba hangne la dap tho ki baro khon namar kini ki jing yalam ki ba na sabar lani ki bon yalam bakla hangni kan ong ipi kadi tangkarong takadaw ngapuli ka bible ndai ka bible kam de jung tang jung ki kristan mo kala khle lang waju ong ba de tang jung ki kristan ka bible kala khle lang lami lai lang bar khot ka bible namar ka bible bale ka bible kadon na ka banta ban pelaj ya ka perthei na ka jing dak ka thama da usum da ubom da u khanam da karanti da misail kani kamut bale kadon ka bible na ka banta kata ban pelaj ya kita handai wala kata nang don kitma handai ka bible kadon ban penyatali ya ki brio ka perthei ka bible kadon ban laj na ka jingi bisini para brio ka bible kadon kalong bangin ya imsuk imsan ka bible kadon na ka menta ka jing i kan job ik perthei handai bale ngisa elam bakla da ka ba penya shrut jaj bendrio penya shrut ya kai imlang salang pen ibeng yo ubri barit ubakrau ya lam bakla ya ka kan thei ya usen rang kum kita kan ki jing hikai
mut usenrang ukuran bi ka kan thei te la da usenrang umle ka kan thei te kan jot ha pede kata kan thei te kata kan thei ru ka kelim tengah ru kemut ke bai phat tengah ru kemut la da ngi bot anti eki jing hikai ulong chuan jongi te kemut sami na kita kikun rei ru kata baru khot ke de ke jing syak yalam bakla hakarong di na takadaw ti nganget ba baru khot pi la ya sngthu ya ka ka ba phi yo bat phi sngthu perkhat puson na la de ai bo beli trekan rat hi untip khambhai ke bro lada unang don kat bat kani ke benriu jungi sai sin pan in khli ya ka daudu baru khot ke balalong balalet baru khot ai ke balalet kan let hanrei kamanta kamut kade ke jungpi jonga ngin ya perkhat ngin le kumno bat nang ni sakmat ba lada kade ke bangi la bakla tongin ya wat ke daw tan rai tongin ya duai u ble trekan rat nadu ke mansem ke donut jongi ba sai sin pat un penyang la kadaw kat kum ka bah ka banta ka ba uhi ula ayengi ya kani kandau ke siap ya kani ke jala ke jongi bangin long brio hang ni bangin yo ngin kot ngin bam ngin di nang ni kamut ngin em pahu pahai hang ni da ke jing lendet jongi da ke jing le bakla ke jongi da ke jing bom ken kor ken snap jongi kamut ngila sedang bandu ngila sedang bangam satrai ngila sedang ban le pathar ya ka kamut suki kalong bapun sengosi yo ble trekan rat tingi di pan map king menta ngidi ban sengosi ala ka no eki jing le jingkam ki jongi hi bapun sengosi yo ble trekan rat kana mo ble trekan rat undup kerku ingi sai senpan undup isnei ingi sai senpan undup don rangkat ban ngi sai senpan tila dangi nginlong kita ki bakla ka bamut sisa nadu ka donut nadu ka mesim ke jongi kemut hala simet ndangi la kala sikentien keren kemut marsnya keren kalabat kalangam handrai kumbalong menta ngimpat kala ndangi la kala ngan ong ipi mjudom syur ubre bala kalam judom syur da keren manor uput sampai kiebet handrai kumbalong menta kading sudah kanang don kading yai kamdai kading yai bala kabla syong kulai hang ni kata kadi kading yai tip le nong wei nong ar ngam tip shu ne tip de na kadaw simet jongiru ngam tip shu kade ke jing sa elam bakla jong ki long suam suwa jongiru ngam tip shu ne de ke jing yelam bakla jong nong wei nong ar ngam tip shu kani ke mu ni hap banwat e kadaw ti henrei habalayo e kadaw na la de simet hi te kemut haba pilasiam lasiam hang tahi kayang ti menta kai ka bangi ngakren nga pasat jingmut ya pi tong ni perkhat in la dia to uble trai kan rat undur nangkat bat pi bat nga teng habangi kren ni khana ka jurong ke iki bro marba ya la dia ngam sung thu dai kran kamut ka sumi la kami na ka sentur kumni ti ki brio tip ki sngo kumno nga ngam tip ya kata ndrei bunsit ka haba kami ngakran bet te to tangkini kentien penkut no kuble sibun kami usuk kemen di bro tiasuk